Kajing pule na kasiti banangkong jong Petrus. Ko be kinong ye tholupa kila ye tholupa shapang kata kajing kaban long kajong pi. Kila wat benya bat kila to kit shapang kan kajing penim. Kila to kit yau niya kapor bala kedeu dau mense mukris. Ubadon hapo jongki. Habaki ye tholupa ya kijing syak sitom mukris bat ya kaburom kaban bot lapan pau haki bagila syakri om daladehi henrei ya phi hakita ki balapan benamen ta hapi takito ki balaya lap ya ka kubor babha hapi dau mensim bakhoj yau ba lapha na beneng kita ki ya ki bau ki angel ki terang ban khmi namar kata to pan po ya ki jingmut jing perkhat jong phi to le ti brew to bo lut ya la ka jing kermen ha ka jing kaban wan shapi ha ka jing pen pau jong Jesus Christ kum ki khon ba ko ngo wat pen ya dei bat ki jing kwa brai jong ka jing bom tip men shua jong phi henrei kumbauta ubala khot ye phi ulong uba khoj to long ma phiru ki ba khoj haki jing le jing kam jong phi na bala tho phin dei ban long ki ba khoj namar nga long uba khoj kaktin jong trai Kajing pule naga gospel katkum Markus. Ha kata kapor u Petrus ula sedang ban ong ha ujisu. Hakmi ngila ino ya ki baro bat ngila bod yame. Ujisu ula ong shisha nga ong hapi. Om don uwei uba ino yala ka yeng kasem yala ki henmen ki para shenrang ni kentei yala ka kemi ni ukpa yala ki kon niki beri ki kendau na kebenta jonga bat na kebenta ke gospel uban om yo pedang menta hakan ni kapor shispa sya ki yeng ki para shenrang bat kentei kikme ki khon bat ki beri ki kendau lem bat ki jing sya ban ben bat ya ka jing im bom jukut ha ka perthei ka ban sawan henrei bon ki banangkong kin salong khado ki bakhado pat kin salong ningkong ka gospel jong utrai